Kublai pi barok ngi pediang sngau bhai pi syakathop kubor mentah ke janmit pada shwa bangin pai syaki kubor ke bebniak ngin yapet chwai kimat berkongsan. Plepat ba Menteri Rang Ba Do Keri Narendra Modi ya ke Global Millets Conference Hanong Ba Delhi ong ba ke jing pai kimat ke India syaka rep karyang ke long ke jingkat ku nak ke benta ki point san klur mut nong rep. Pelat pat ba Menteri Rang Ba Do Keri Narendra Modi bat ke Menteri Rang Ba Do ke Bangladesh ke Sheikh Hasina ya ke First India Energy Pipeline. Where Menteri Ketenat Information and Broadcasting u Anurag Singh Thakur ya kilat pakai kubor ban shna ya kilat ban yelek persya ya ki kubor lamler. Bather upria ha kasnong Mushrat ha West Jaya Hills District bat penjulor bun teliki ye. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Ba Do Keri Narendra Modi pentikna baka Shri Anna Kanwanra Jingmentoy syaki point san klor ki nongrep daka papen klanbor ya ki nongrep hakithan nong kendong lingba ka jingpenyat yo bat ka rukom rep haba ajing kran ha ka jingple ya ka Global Millet Conference hanong ba Delhi Modi uloong baka jingla ajong ukrai ban light na ka jingsha bam knyang ka yarap ban yele persya ya ki jing ki baydei bat ka jing terkhong Modi banjur halor ke jingdan kam ban kentiu ya ka rukom rep krai bat kiri ba marjan. भारत के प्रस्ताव और प्रयासों के बाद ही संयुक्त राष्ट्र ने 2023 को इंटरनेशनल मिलेट ईयर घोषित किया है। जब हम इसे किसी संकल्प को आगे बढ़ाते हैं तो उसे सिद्धि तक पहुंचाने की जिम्मेदारी भी उतनी ही अहम होती है। मुझे खुशी है कि आज विश्व जब इंटरनेशनल मिलेट ईयर मना रहा है तो भारत इस अभियान की अगुवाई कर रहा है। Menteri Rang Ba Do Keri Narendra Modi bat ke Menteri Rang Ba Do ke Bangladesh ka Sheikh Hasina kin sapli pat ba ya ke India Bangladesh Friendship Pipeline mentah ke sengi link ba ke video conference. Kini kan long ke jingpenyat ya ki pipeline ke beningkong tam na India sya Bangladesh ha ke jingpenlut ke Belambang hadu laispa nyau punyau klur tingka. Kini ke pipeline kala ban syalan hadu shi metric ton ke diesel ha ke shisnem. Bat kini kala ban penbiang diesel sya ki nyau tadi ki distrik ke Than Bashatei ke Bangladesh. Menteri Kesorkar Pedeng Anurag Singh Thakur hene kesengi ulawer yakilat pathai kubor ban shna yakilat ban yale persya yaki kubor lamler bat ki kubor persya ri da ka boong ba urishot basau jong ka sinshar khadar ka long ka baklan Thakur ong bakalat pathai kubor kaya trei ringkat ban penlong yakari kum ka Vishwa Guru Thakur ulaong yakane ha ka jingalam penha perda ya ka jingrakhe dap shispa snem ka kot kubor Malayalam ka matru bhumi ha Kochi henne kasngi. Ka seng samla umkti pelun bat kidkhot ka KHASI Student Union umkti unit kila penrem jur ya ka jingle bam khen breu ki kattu ka ni ki breu ka bakenthop ya ka jingber bi ha ki wa rit ki batut shawa umyam ha ka shnong umkti pelun ka bahap hapo umroi harib hoi district ka bapenlong ban penyap dusmon ya ki do Kini kami hadin bagi dekat ke seng samlash nong umkti pelun bat ke KSU hinden kesngi kila let kami ya kita kiwa hadin balayo jingtip na katu kat ningut ki samla ka shnong.
u secretary ke seng samla umkti pelun uba Cornelius Lingdo bat u secretary ke KHASI Student Union umkti unit uba Richard Lingdo nonglat kila pentip ba kila yele ban budin yaki bedon kti ha kate ke kam bat lada kilap kin say IT syaki bor badai pet ban le ya ka bedon kam. Ther upria ha kashnong Mushrot ha West Giant Hills District ha Meghalaya. Kene ka jing ther upria kala penjulor bon teli ki yeng bat ki jing thong jing tep bat om shemladon kano ka jingja bas ngosi halor kate ka jingja. La penlong ya katu kat ni teliki program hinen kasngi kum shibenta ban rakhe ya kawal TBD arhajar arpulai halor kapang Yes We Can End TB ha West Giant Hills District. Kum shibenta na ka jing rakhe kindon ki program ba pher ba kinthop ya ka jingele kai drama ha ki surok ha lau theme lat thalabo jowai ya ka ne ka jingele kai drama la shibenta de ki nurse ka Dr. Norman Tunnel Hospital ha ka jingidan ringkat ki officer katanat ka kwat ka kia. Ya kani ka program las dang hapo ka National Tuberculosis Elimination Program ka District Health Society West Giant Hills District. Ha ka jingyay buteng ka jongka ban yatre ringkat bat ki patba ka BSF Meghalaya kala penlong ya ka medical camp hapo ka Civic Aviation Program ha Holy Cross School ha Umkyang East Giant Hills. Ladon khat prangut ki doktor ki bana ki jaka a jing sumar ba pher ki bakenthop ya ki BSF ki bala penlong ya ki jingpet benia bat ru ban ai da wai a. Ya kan ka medical camp la ple patba da u Dr. Jalaj Sinha ubadai u DIG Frontier Headquarter Meghalaya. Ka BSF kala pendong ru ya ka jingsam ya ki core computer Shaki School ha ka jingdon ringkat u Deputy Commissioner East Giant Hills District u Abhilash Banwal bat u Commandant ka Shispa Nyupuar Battalion ka BSF u Sanjay Sharma. आयुष के भी आए हैं, एलोपैथिक के भी आए हैं, एलोपैथिक के तो अलग अलग स्पेशलिटीज आई हैं, सारे आए। देखिए ये बात चल ही रही है इस पीएचसी को कलियाट के पीएचसी को सीएचसी में कन्वर्ट करने के लिए, जैसा कि साहब ने बताया वो हो रहा है, उसमें काम चल रहा है और होपफुल कि ये जल्दी ही कन्वर्ट हो जाएगा। Mentapat ngin yepet ya ke jinglong jingman ke sun beneng ha shilong. Ka jingshit ka long khat khandai 0.6 degree Celsius bat ka jing kriat ka long chipo 0.0 degree Celsius. Ka jing sngam ka hau ka long prapho na ka shispa min step bat khandai po na ka shispa janmit. Kala bandan ka jing hap slap ka ba malu mala hakikat tu kat ni ki benta ha shilong. Sashisin pat ngi pinkan mawi phi ba ya kani ka khubor jungi phila ban pej ha ka johi ka por ha ka YouTube channel bat ru phila ban pej ha ki khubor ba man la kasngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jongka didi news shillong. Shwa ban poi sha ka bakut jongka thup khubor ngi ne pej biang sashisin ya kimat bakongsan. Play patba umintru rang ba do kari Narendra Modi ya ka Global Millets Conference ha nong ba Delhi ong ba ka jing phai khmat ke India shaka rap karyang kalong ka jingkat khu na ka benta ki point san klor mut ki nong rap. Pelat patba umintru rang ba do kari Narendra Modi bat ka mentru rang ba do ka Bangladesh ka Sheikh Hasina ya ka First India Energy Pipeline. Where Ministry Ketenat Information and Broadcasting u Anurag Singh Thakur yakilat pathai khubor ban shnai kilat ban yele persya yaki khubor lam ler. Bat ther upria ha kashnong Mushrat ha West Giant Hills District bat pinjulor buntli kiye. Te parlok kat tungi la poisya ka bukut jong ka thup khubor jongi menta ka janmit hadu banginde syambyang bat phi la shai kasngi kublai phi baro. क्या देख रहा है?
मेरे पास भी यही इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है, सारे फीचर्स धांसू हैं, ऊपर से